Ka jingpule na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 6, ka dkhot 1 haduh 8. Ha ka snem ba ïap u syiem Usia, nga la ïohi ïa U Trai ba u shong halor ka khet ba kynjang. Ka templ ka dap smam da ka shympiar jong u, haneng jong u ki ïeng ki seraphim, uwei uwei u don hynriew tylli ki thap bniang, da ki artylli u tap ïa la ka khmat, da kiwei pat artylli u tap ïa ki kjat, bad da kiwei pat artylli u her. Te ki ïa pyrta uwei ïa uwei pat kumne: Ki kherdop ki la khynñiuh haduh nongrim, haba uwei u pyrta ïa uwei pat, bad ka tdem kaba dap baroh shi ïing. Hangta nga la ong, sangsot ïa nga, nga la ïap, naba nga long u briew uba jakhlia ki rmiang shyntur, bad nga shong bad u paid uba jakhlia ki rmiang shyntur. Da ki khmat jong nga nga la ïohi ïa u Syiem, U Trai ki paid. Hangta uwei na ki seraphim u la her sha nga, u bat ha ka kti jong nga u rnga uba rhem, uba la khap da ka nap na ka duwan, u la kynthah da une ïa ka shyntur jong nga, bad u la ong: Ha khmih, la pyndei da une ïa ki rmiang shyntur jong phi. Bakhuid, bakhuid, bakhuid u long U Trai ki paid. Baroh shi pyrthei ka dap da ka burom jong u. Te nga la ïohsngew ïa ka sur U Trai kaba ong: Ïano ngan phah, mano ban rah khubor na ka bynta jong nga? Kumta nga la jubab: Nga don ma nga, to phah ïa nga. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 93, ka dkhot 1 haduh 2 bad 5. U Trai u synshar, u kup da ka jinglong syiem. U Trai u kup bad u panpoh da ka bor. Ïa ka pyrthei la pynskhem triang, kan ym khih. Ïa ka khet jong u la seng naduh hyndai kulong, naduh bymjukut U Trai me long. Ki rai jong me ko Trai ki bymjukut, bad ka ïing jong me ka bakhuid junom la junom. Ka Gospel katkum u Matthew ka lynnong kaba 10, ka dkhot 24 haduh 33. U synran um long kham khraw ïa u nonghikai jong u. U shakri um long kham khraw ïa u kynrad la jong. U synran u dei ban hun ban kylla long kum u nonghikai jong u, bad u shakri kum u kynrad la jong. Lada ïa u kpa jong ka ïing la khot Beelzebul, katno lei lei kin khot ïa kiba ha ïing ha sem jong u. Wat shah pyntieng ha ki briew, ïa kaba la set yn sa pynpaw, ïa kaba la buh rieh yn sa sei madan. Ïa kiba nga ïathuh ïa phi ha kaba dum to kren ha kaba shai, bad ïa kaba phi ïohsngew ha ka shkor to ïalap nalor ïing. Wat tieng ïa kito kiba pynïap ïa ka met, hynrei ki bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem, pynban to kham sheptieng ïa U Blei uba lah ban pynjot bad met bad mynsiem ha dujok. Hato kim die ïa ki sim ïing 2 tylli shi pisa? Hynrei wat kawei na ki kam noh kjat ha khyndew khlem da mon u Kpa jong phi. Wat ïa ki shñiuh khlieh jong phi baroh la ñiew, kumta wat khaw-eit kham kor ma phi ban ïa ki sim ïing. Uta uba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat u Kpa jong nga uba ha bneng. Uta pat uban len ha khmat jong ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat u Kpa jong nga uba ha bneng. Ka Gospel jong U Trai.